Kajing hi patba ka bajur kalami ka benta jong ka Kashmir ka bahap hapo kajing penyat jong ka Pakistan ha ka balasaki ya kajing tengku hapring ki patba bat ki bor paharash nong ki belawanra ya kajing do nong jong bun ngut ki brio bat kajing mensau jong shibun ngut ki waipat Katkum ki kubor kani kajing hi patba ka lalam khmat da ka kenhun ka balatip kum ka join awami action committee lani JAAC kinong hi kilami shasurak pan persha ya kajing kaliang kayo ka kon kador jong ka boarding bat ka bam patru kidawa ya kajing pen kala kaliang ka senchar patba Kijing hi ki balatip kum ka Musafarabad chalu ni March to Musafarabad kila penlong ya ki hajar ngut ki patba ban mi patba Henry kijing tungko apreng ginong yaki bat ki bor pahara kila kala jing kan at kabacur hakabala yathu bahapreng khatwe ngut hadu palat arpusan ngut ki brew kila du no ya la ka jong ka jing em kat ba spa ngut ki wei pat kila bensau kinong ki ong baki pat ba jong kani ka than ki mat ya ka jing ka bakraw ha kaliang ka boarding electric bat ka bam bat ki dawa ya ka jing ai jing ram na ka sorkar man pen her ya ka dor jong kini ki mar ki bakong san Nalor kata ki persya ru ya karai ban bha kerpang ya katu kat ni ki sit ha ka legislative assembly na ka benta ki petwir namar ki ngej bakani kan penduna ya ka jingyo benta jong kinong shong shnong trairi ha ka senshar patba ha ka jing persang bante lakam ya kani ka jing hi ka sorkar Pakistan ka lashim bunteli ki sinjam ki bor senshar ki la pensange ya ka mobile data bat internet ha ki benta ba pher jong kani ka than khnang ban khang lat ya ka jinglum patba bat jing sam khubor Shushu ka sorkar ka lapen mana ya ka JAAC kum ka gunhun ka balsha khang persha bat la kemru ya bungut kinong yalam bat nong kershan jong kani ka jingaki hapo ki an persha ya kam le no ne anti terror laws Henry kani ka sin jam jong ka sorkar ka lawanra ya ka jing persha na ki kinhun jingada hok pat ba ka pertai ka Amnesty International ka wain ki kinhun bapet ya ka hok long briu man briu ha ka pertai ka lapen rem jur ya ka jing pendon kam ya ka bor ka klem an persha ya kinong hi ka kenhun kalong ba ka jing penbet ya ka JAAC kum ka kenhun le no kalong ka jing ma ka bakraw ya ka hok ban kren lat luj pat ban yakhi pat ba ha ka rukom ka pachai chai kenhun jing ada hok ka kentu ya ka sorkar Pakistan ban penlong ya ka jing toket ka balat luj halor ki jing yap bat ki jing men saw ki balajia bat ban palat no ya ki tu ki balasha khem tang namar ba ki la shim benta ha ka jing yakhi pat ba ka pachai chai Hadu menta ka jinglong jingman hakani ka benta jong ka Kashmir kadang long ka pakhi win katba ki patba kidang ap ya ka jubab na ka sorkar halor ki jingdawa jongki उन्होंने पाकिस्तान से फोर्सेस मंगवाई हमें कत्ल करवाने के लिए दहशतगर्द